rally kaban ïoh ïa kaban pynsngew, ha kaban ïoh ban pynpaw sha ka pyrthei ïa kata ka jinglong laitluid kaba la pynkup ïa ngi da ka Constitution jong ka ri India. Ïa kata ka jinglong laitluid, ba ngin im laitluid, ba ngin kren laitluid, bad ba ngin jied laitluid ïa kiei kiei kiba long ka mon laitluid na ka bynta jong uwei pa uwei u nongshong shnong jong ka ri bad ha kiwei pat ki bynta jong ka pyrthei baroh kawei. Ha kane ka por nga ai khublei bad hapdeng kane ka jingsngap jong ka pdeng kaba don hapdeng u slap, hynrei ki don khrui ki samla, ki long kmie ki long kpa. Ngi sngewkmen, ngi tip skhem ba ki bun bah kiba support, bun bah kim shym la ïoh ïa ka khubor, bun ruh kiba support na ki ïing, kiba ai ka moral support. Bad ngi skhem ruh kane ka long ka lynti ba ngi nang ïaid man ka sngi, man ka por, ba ka bor jingdum ngin ym ailad, ka bor jingshai ka dei ban jop. Kane ka dei ka jingïaleh hapdeng ka bor jingdum bad ka bor jingshai. Namar kata ka daw, ha kane ka por kum u nongmihkhmat, kum u MLA jong ka 17 North Shillong Constituency, ngan ym shu hun tang ban long u nongmihkhmat tang jong constituency. Ka don ka por kaba nga hap ban phong lade ka mynsiem kum ki seng bhalang. Ka don ka por kaba nga hap ban phong lade ïa ka mynsiem kum u lehnoh na ka bynta ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew bad khamtam ïa ki pateng kiba nang wan. Nga kwah ban pynpaw lang ha kane ka por ha khmat jong phi ka jingthmu ka jong ngi ka long kaba shai. Kam dei ba ngi lah, kam dei ba ngi wan hangne ba ngin leh pyrshah ïa kata ka vaccine. Ngim kwah ban ïakren ïa kata ka vaccine namar mynta ngim ïakren shuh ïa COVID-19, la ïakren beit ïa kata ka vaccine. Ka don ka jingma, lada ka ïai long ha kane ka rukom, kine kiba ai vaccine bad kiba ym ai vaccine kan khie ka thma, mano ban shim pat ïa ka jingkitkhlieh. Kiba don ha ka bor ki la shu kylla long tang ki ñiangkong ban skhem ka shuki jong ki kum ka malade. Kane nga ong tang shi kyntien, nga long briew ba ïaishah, nga long briew ba ïaineh, bad nga ngeit skhem da ka mon jong U Blei, U Blei un isynei bad ki por jong ki sngi jong ka election kaban sa wan jong uta u snem 2023. Ngeit skhem U Blei un sei kham bun kita ki riew ïeit kiba don sha ka mynsiem len lade, kiba don ka mynsiem jingkitkhlieh, kiba don ka mynsiem ka jingijngai, ba ngin ïoh ban ïakren, ban ïatai, ban thaw ki aiñ, ban ïada khamtam ïa ngi kum ka pateng mynta bad ïa ka pateng ba nang wan. Balei nga ong ïa kane? Nga la itieng, nga la isynei palat ïa ki briew kylleng, ki phone na kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia ïa nga kum u nongmihkhmat. Ki pan jingmut, la ki dei nonghikai, la ki dei khynnah skul, la ki dei nongtrei sorkar, hynrei nga phah tang kawei ka khubor sha ki, bad lyngba kane ka por ruh ba phin ïeng tylli kawei. Wat nym peit ba phi don katno ngut, san ngut ne 10 ngut ne 100 ngut. Hynrei peit ïa kata ka mynsiem kaei kaba kyntoi ïa phi. Lada kata ka mynsiem ka kyntoi ïa phi ban ai kata ka vaccine, to ai. Lada kata ka mynsiem ka kyntoi ban ym ai, nai ai. Namar ngim shym wan hangne ban leh pyrshah ïa sorkar. Ngim shym wan hangne ban leh pyrshah ïa kata ka vaccine. Ngim shym wan hangne ban ong ba ka vaccine uba sniew uba bha. Hynrei ngi wan hangne ban kren da kaba shai ba ngi pyrshah ïa kata ka indirect force vaccination. Kata ngin ïai pyrshah. Bad nga kyntu ïa phi bad lyngba ka media, kat shaba phi don, sha kano kano ka jaka phi don, ïeng tylli kawei. Lym kumta, lada ka jinglong khawpud ka jong phi, nga ong tang kane kawei, ba coward die many times before death. Ba ki khawpud lada ïap bun sien, ka shu kynmaw ka jingïap ba shisha. Te nga ong phi tang kane kawei, ngim kwah ban ïa debate ïa kane ka issue. Ngi shu kwah ban kren da kaba shai sha ka sorkar ba wat nym pynbor, sangeh noh ka jingpynbor, namar bun bah ki briew mynta ki la ktah mentally. Mano ban shim jingkitkhlieh. Bad nga phah ïa kane ka message sha baroh, la ki dei ki nonghikai, la ki dei ki nongtrei sorkar, la ki dei ki khynnah skul, bad wat ki khun ki kti jong nga ruh. Lada ki pynbor ïa ka ban shim kata ka vaccine, lada dei ban duh ïa ka skul ruh, bha ba duh ïa ka jingnang jingstad, namar ngi dang ïoh ïa ka jingkoit, ngi dang ïoh ïa ka jingim. Haba ka pat poi ka por, ngi dang ïaid antad ha kata ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ka por kan sawa, namar ka por kan dawa ïa kaba ka kyntien kaba ong ba kam banse kan thong ïa ka san. Nga sngewsih ba kum u nongmihkhmat nga hap ban kren ïa ka kyntien. Dei ban ai mynsiem ïa phi kum ki paidbah. Ngim dei ban shah pyntieng koh tympat. Mynhynnin ka sngi la kem ïa uwei uba kyrteng u Jones Lamare, u dei uba kren beit ïa ka jingshisha bad ka hok. U dei uba kren ïa ka jingshisha bad ka hok, hynrei ngim pat tip kaei kaba don shalyndet. Balei ki kem, shano ki rah, kaei ka jingthmu jong ka sorkar, kaei ka jingthmu jong ki police. Ngi ruh ngin ym long kiba hapdeng ki khmat, ngin ym long kiba ïohthiah, hynrei ngin ïa peit ngor. Namar ka jingïaleh mynta ka dei ka jingïaleh hapdeng ka jingdum bad ka jingshai. Ngan ong tang kane kawei, kat shaba phi don, nai peit shuh na ka diang ka mon, nai peit shuh phi don san ngut ne 10 ngut kiba treh ban ai vaccine ne bym treh ban ai vaccine, nga ong phi tang kane kawei. Lada ka jingtip lem jong phi kam shah ban ai, nai ai. Ngin peit ka sorkar, ka nud ban beh kam sorkar, ka nud ban beh kam, ka nud ban terminate ïa phi na ka kam, ka nud ba kan pynduh ïa ka tulop jong phi. Katu ka nud ban beh ïa ki khun, lane ki khynnah skul, lane ki khynnah college ba kim treh ban ai ka vaccine. Ngin ïa peit kata ka por kan poi. Bad lada ka jia kaei kaei kaba sniew, ngin hap ban kynnoh bad ïa ka sorkar. Te namar kata ka daw nga kwah ban ong ïa kaba shai, ba ngin long rangbah, ba ngin long skhem ka jingmut. Namar ngim kwah ban ïa debate ïa ki issue. Namar ka por kan sa poi ïa ba ngin hap ban debate. La ïohsngew te na ka liang sorkar ba kiba khlad ki dei kiba khlem ai vaccine. Kan poi ka por kaba ngan sa sei in white paper. Bad ngan ong tang kane kawei. Tang kane kawei da kaba shai. Ngam shym la rung sha politics, la pynkamai spah ïa lade. Dei ban ïakhun na ka daw ba jong jaitbynriew. Bad shuwa ban ong tang kata ka ktien, nga kwah ban pynkynmaw hangne. Ngam da kwah eh ban confront, ban ïaleh pyrshah ïa u Chief Minister tu ka sngi ba wanrah ïa kane ka subject ha kaba dei jong Swachh Bharat. Sngewsynei, ki jingshisha ki don bad nga. Ki don kiba la trei, ki la shah pynpep noh. Ki don kiba kwah ban apply, hynrei kim shym la ïoh. Namar ba kim shym la shim ïa ka vaccine. Hynrei respected Chief Minister u pynksan hapoh ka floor of the house. Namar ba ki don kita kiba apply. Haba la thoh hangto with clear order ba all interested candidate are requested to produce the vaccine professional certificate. The vaccination professional certificate. Sa kaei pat kein, shu ma nga ba khlem ai vaccine nga nud shu ban apply ïa ka kam. Nga hikai skul. You can fool some of the people some of the time, but not all the people all the time. Stop fooling people. Stop taking people for a ride. Tang kawei nga shu ong ïa phi da kaba shai, to ngin ïeng skhem seh. Namar ngin ym lah pynïarap, ngin ym lah pynïarap ma phi shibet pynïarap da lade lade. Ngin ym don ban ong phi tang 100, ki 2000, ki 3000 kin don ryngkat bad phi. Dei ma phi shibet, ma phi sngewthuh ban shim ka vaccine shim. Lada phi sngewthuh ym donkam ban shim vaccine, ym donkam ban shim. Bad ym don ba lah ban pynbor mano mano ïa ka hok ka jong phi, ïa ka jinglaitluid ba shibet ka jong phi. Ym don ba lah ban pynbor. Ym don ba lah. Bad nga kwah ban kren da kaba shai, ban ai mynsiem ïa phi. Kyrmen ba U Blei Nongbuh Nongthaw un sei ïa ki riew ïeit ri, ki riew len lade, ki riew ïeit jngai ha ki election ki ban wan. Bad ngin kylli lut ïa kine kiei kiei baroh, kiei kiba pynlong ka daw ban pynlong ïa ki mynsiem ksiar ba sngewbha ba kin khlad. Kumne ki por. Kaei ka daw? Ka daw kawei namar kine ki different order notification kiba mih, ba pyntieng, pynsmit, pynsyier ïa ki paidbah. Mano ban long ka daw, mano ban shim ïa ka jingkitkhlieh? Kynmaw ba ngan poi ïa ka bor, ngan kylli lut ïa kine. Ïa ki magisterial inquiry baroh kiba pass many years, ngan kylli lut. Lada U Blei u ibit bad kita ki kynhun kaba ngin poi ha ka thong. Namar ngin ïa kren bad kine kiba kyllut, la long kumba kren, la lah kumba kren ïa u kyllut ba kwah ban sngap, um ïohsngew. Ban ïa kaba kren ïa kine kiba ïohsngew, na ki kim kwah ban sngap. Te sa shisien ngam kwah ban shim shibun ka por. Nga ai mynsiem ïa phi baroh bad lyngba kine ki media. Ngi ngeit skhem ba ki paidbah kin sangeh noh ban ïa kylli, ban ïa pyrthuh, ban ïa pan jingmut na ka diang na ka mon. Hynrei ïeng skhem halor nongrim, namar kim lah ban beh kam sorkar, kim lah ban stop ïa ka tulop ka jong phi. Bad lada ka long, ngin ïa shim lang kane kawei ka jingmut. Lada ka sorkar ka don shisha ka jingkitkhlieh, lada ka shu kloi ban shim ka jingkitkhlieh ïa kita ki briew kiban shim vaccine, lane kiban leit ban test on every 10 or 15 days, lada ka kloi ban shim ka jingkitkhlieh, lada jia kiei kiei kiba sniew ïa ki, ngin shim bad pynmih ïa ka notification ba phi dei ban shim ïa ka jingkitkhlieh. Lem kumta, wat ym long khawpud, wat ym shu pynskhem da ki shuki. Namar nga ju ong bad ngan ïai ong hi ruh, kam myntoi ba ngin ïa trei ha kano kano ka shuki ba ki don. Te namar ka mluh, namar ka mluh ka pynim tang ïa ka family ka jong phi. Hynrei ngin trei namar ka snam, kaba ka snam kan pynim ïa kane ka pateng mynta bad ki pateng ban wan. Na ka bynta ba ngin ïoh ïa kata ka jinglaitluid, ngin hap ban long kiba shlur ban kren laitluid, ban im laitluid bad ban ïaid laitluid. Khublei shibun, khublei to ryngkat ban kyrkhu ïa kane ka AIIMS kaba nang ïaid shakhmat. Bad ngi skhem ba ki paidbah baroh kin sngewthuh ïa ka jingshisha. Mynshuwa pat don vaccine pat ïohsngew ban ïap, mynta don vaccine ïap. Ngin sa ïakren ha ka por kaba dei. Kane kam dei ka por kaba ngin hap ban debate. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, khublei to ryngkat ban kyrkhu ïa ngi lang baroh.